khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kan long shisha ka jinghikai ïa ki samla shynrang, namar hashwa ba kin wad ïa ka lok ban ïoh ki khun ki kti, ki dei ban wad shwa ïa ka kam kaba biang, khnang ban suk ka ïing ka sem. Kane ka dei ka jinghikai ïa ki khun samla kynthei bad shynrang ha ka phlim Tyngkai, kaba dang ïaid mynta ha Bijou Cinema kaba don ha Khyndailad, Shillong, kaba la sdang pyni naduh ka 19 tarik Nailur 2025. Ka jingsdang na ka phlim Tyngkai ka long ba u shynrang haba u leit wad lok, haba um don ïa ka kam na lade, ka lok ka hap ban phah khlieng tiar, hap sait jaiñ ban peit ïa ki khun ha ïing, namar ka hap leit bylla ïa lade. Kumjuh ruh ha kane ka phlim ka ai jinghikai ba u shynrang um dei ban leit lok ynda u la heh karta, namar lada u ïoh ïa ka lok kaba dang khynnah ka ïaid lait na ki kyndon ha ka kam shongkha shongman, haba khatduh ka shu pra ka ïing ka sem. Ha kane ka phlim ka don ruh ka jinghikai ïa ki samla kynthei ba lada ki wad kam shabar ka jylla kin da kylli pyrthew, khnang ban lait na ki tyrsim jong ki briew kiba thok ban ïalam sha ki kam awria. Namar ka jingitynnad, ka jingrwai shit kyrang ba la leit ringdur sha Goa, ka jingkit jingmut ka khana, ka jingtbit ki nongak, ka jingitynnad ka durkhih, kaba la pynlong ïa ki paidbah ban wan ai jingkyrshan ïa kane ka phlim ha Bijou Cinema, haduh ban da dap ka hall haduh ka 21 tarik Nailur 2025, kaba dang bteng haduh la shem taïew. Ban sngewnguh ïa ka jingwan kyrshan ki paidbah, ki tyngshop bad buran ka phlim Tyngkai, kata u Phira Dohtdong, Sherilyn Khongwar, Rishisha Mynsong bad Golden Star Suchiang, ki la ai khublei ïa ki paidbah kiba la wan ai jingkyrshan ïa ki. U Phira u la ong ba ka jingsneng na kane ka phlim ïa ki shynrang ka long ba shuwa ban wad lok u dei ban dei ban don ka kam na lade, khnang ban lait na ka jingshah ñiewbeiñ ha ka lok, khnang ba kum u kpa u don jingkitkhlieh ïa ka ïing, hynrei lada um don kam un shu long tang u yes man ha ka lok. Kiba don khun ban ïa kyndang samla. Johnny, ym long ban shong kai snem hangne. Ïa leit sha kamra jong nga. Ïa don pat ïa ka kam shipin. Ïa. Chandun bayan di tamang. Nang les no. Makrang. Makrang. Pindur marwei. Ayo pun lai kali wan. So kumno mynta ba ka paidbah ka wan kyrshan bun ïa phi mynta kane ka film Shynkai? Oh, nga sngewtynnat shibun palat namar ba kumba nga ong ïa mynne ruh ka bun film Khasi mynta la kham jynjar mynta tangba haba peit ïa ka film ka la ai mynsiem ïa ngi ki nongak bad ki nongshna film ruh kumjuh ba ngin shna shuh ïa ka film ka. Kaei ka jingïohi jong phi ïa kane ban paidbah kin hoi bha ka part jong phi, phi kumno? Ka mynsiem ne em? Oh, kano ki don ki part ba nga, kumba ka la ruh ki la mai ïa nga. Ki don ki por ba nga la leh bha ruh ki la ïaroh ïa nga, te sngewtynnat ïa kata por ki paidbah ba don nangto hall ruh. Ïa balei kumne kumta ma, te kumta por ba nga leh bha ruh ïa shuh to kan, kumta kan. Ki sngewtynnat bha. Ki hoi bha por ba phi kling, phi kling, phi sa jaiñ, phi chynrang. Hoi, hoi. Chynrang Khasi bun. Don, don. Tharai ki don, tharai namar ba kine ki story ruh ngi ïoh da ki jinglong shisha hi, te ki don ba shi ki rang Khasi ruh ba hap kling ter ne sa jaiñ ruh ha ïing lok ma leh kumno. Ba teng teng bym don bylla te, haba ngi ïa bylla na ka lok te. Kumta hi. Ki shynrang ba kim dei ban, ki dei ban ïoh kam kan, kim dei ban shong ïing. Hoi, hoi. Ki dei ban don ka kam kan, khnang ban don shi ban. Kum ngi dei ban ong ba kum u rang ngi dei ban don ka kam la jong. Ba da dei i lok dei don kam pher la ba ngi la dei kum shynrang ngi dei ban don. Khnang ba ngi ruh ngi da ngi leit, ngi da leit ruh sha ka ïing jong kynthei por ba la dep ïa shong kurim. Ngin don hi da ka mai bad ka bor la jong ba ngi la long khlieh jong ka ïing. Kaei ka jingjia ki bynriew da shynrang ym don kam? Ka don ka jingshah leh beiñ ïa u shynrang. Ka don ka jingjia ki bynriew ka. Hoi, ka don beiñ namar ngi jaitbynriew lada kum u rangbah ngim don ka kam ka jam, ngim don kata ka jingkitkhlieh ka ïing ka sem la jong te. Ka jingjia ka la don lypa ka ngi hap shu ong beit. To briew ba ong kum ktien phareng ki ong yes man ka. Long to yes man ka. Hap shu ong yes ka ong ki ba ïing ka sem ka thei ka long ong yes yes. Kane ka long ka jinghikai ka. Ka jinghikai ba ngi dei ban ïeng ka kjat la jong. Ban kamai kajih namar ki ïing ka sem la jong. Kaei ba phi leit sha Bangalore, sha Goa, phi shu tynjuh rai, paidbah ki ong kumno ïa phi ha Bijou Cinema? Ki bun ba ki ong ba ki la itynnad bha ïa kane ka video Shet Kyrdan namar ba ki la i bha ïa kata ka ri Dkhar ngi la ban ong ba. Kata ka ri shatei shabar jylla ba pher ba ki la. Khamtam ïa u nong, ïa u producer bad khamtam ïa u nongtan cinematographer ruh, i Bah Elvis ruh, i Bah Session ruh, ki la don tang mynsiem ban ïeng shabar ban pynlut sep shuh shuh ke. Mo, kata ka jingai khublei, ka jingtbit jong ki baroh mo. Phi nang kwah ne ban act film ïa? Hoi, kadang shah khot ban act film ngan wan beit, te ka shong phi ka paidbah, lada phi kwah ïa ka film. Te sa nang kyrshan shuh shuh, khnang ba nga ruh ngan ïoh kamai hi, bad phi ruh ngan ïoh ban pynbynñia ïa phi ruh ha kajuh ka por. Te ka pat kaba ki paidbah ki hoi bha ïa ka pat ba phi. Te mo, te ka pat ba phi. Kaba ki hoi bha ka dei ka pat ba khynnah ïoh phet noh ïa ma te ka por nga kynmaw ba don ba i kurim jong nga, i ba khynnah te ka daw. Khublei shibun. Khublei shibun, Kira. Khublei shibun, ha. Jong phi, phi sngew ne em ka jingjop mynsiem ba paidbah ki wan kyrshan biang ïa ka film jong phi? Ba ka jingïohi jong nga ba nga wan shapoh cinema, te nga ïohi ba ki paidbah ki la ki kyrshan ïa ki film Khasi, te ki wan bha ki la long housefull naduh mynne baroh shi sngi. Te nga sngew kmen mynsiem, ka jingïoh mynsiem ïa ka production house, jingïoh mynsiem ïa ngi ki nong act ha ki film, nang ban ïoh mynsiem shuh shuh ban nang shna shuh shuh ki film, ban ïa pyrshang shuh ban shna ki film kham best shuh shuh. Te nga ai khublei ïa phi shibun, kumba phi kyrshan na kawei ka por sha kawei ka por. Te khublei shibun ïa phi baroh dang ïai kyrshan ïa ki film Khasi jong ngi, kumba ngi ju ong ngi dei ban ïa kyrshan liang ha kino kino ki kam, kino kino ki sap, ngin kyrshan ka liang. Khublei shibun. Ngim jingïohi ban paidbah kumne. Te mynta paidbah la dap full mo. Te ka jingïohi jong phi lade, phi i kumno, ka biang ne, la don ne, jingduna ne? Em, ki shait ong ba ha ka por ba duh mynsiem ki shait wan kita ki bor ba mayan. Kita ka wan kita ki miracle mo. Ka long mynta kum film Khasi mynta ki sdang ki biang. Ki paidbah ki wan peit biang. Mut ka long ha ka por ba ngi duh mynsiem ngi im biang kein. Namar ki la wan biang ban peit ïa ki film Khasi. Te sngew kmen te ki, te khublei shibun. Te phi dang kwah ne ban act film biang lada paidbah kyrshan kumne? Hoi, kein ki paidbah ki dang kyrshan, ngi ruh dang ïoh mynsiem, ngi ruh dang ïoh ban act shuh shuh. Lada kim kyrshan te mut ngi ruh ngim lah tang ban ong ruh kumno. Ngin poi shano, lada ki jingkyrshan ka jong phi, ngi lah ban poi ha kata ka, ngi lah ban pyni ïa ka shuh shuh ïa kata ka sap ka phong jong ngi. Kaba U Blei u la ai ngi la ka jong ka jong ka sap. Ha ka pas, ha ka last look kaba phi wan ban map, phi shah thap. Pang ne tu ba thap? Em, pang re. Ka jingshisha nga kwah dei ban ai eh ba tnai hynrei ban khlem ai. Em, ka jingshisha dei ban leh kumta. I burom palat tharai. Te i kum i thad don burom, no? Te hynrei ba ak kumto dei ban ai ba thain te ba kham biang hi kein ba long original. Okay, nangne sha kumta shah thap. Ïoh lehse next ngan ïoh thap ma nga ïa ki bai, ngan ai bai sha. Khublei shibun bro. Khublei shibun. Ka film ba phi ak phi film Tyngkai. Phi ba ki wan kyrshan bha mynta. Nga sngewkmen shibun hi haba ïohi ki paidbah mo ba ki wan hangne ha Bijou. Te namar ba la bun sien ki film Khasi jong ngi mynta long kim bun briew shuh kumne, kin kumba bun kane ka film jong ngi. Te nga sngewkmen shibun hi, nga ai khublei shibun ïa ki paidbah. Phi sngewkmen ïa lade haba phi peit ïa ka film, haba phi peit ba ka nahoi? Nga sngewkmen shibun hi namar ba kane ka dei ka film ba nyngkong jong nga, te mo ka dei ka sien ba nyngkong. Te hynrei da nga la wan hangne pat nga ïohsngew ruh ki paidbah ruh ki itynnad ïa te nga sngewkmen. Kaei ka pat kaba ngi mynne ka first sdang ka film. Ki nahoi bha ka pat phi bisi kumno, sa la rai nga sngewkmen kumno paidbah ki nahoi ka pat. Ka don hi ka part, ka dei ka part jong nga bad i Bahduh Golden. Ngam kwah hi ba ngan batai than ruh, tangba ka dei ka por ba nga ïalam ïa i Bahduh ha ïing. Bad ka dei ka por ba nga thap ïa i Bahduh. Kata hi ba ki paidbah ki itynnad, ki itynnad. Itynnad ma. Ïa ba dei sien nyngkong. Kaei ka jingeh kaba phi ïa film? Bad mynta la mih ha Bijou ma, ka don em ka jingeh, bad kaei ka jingïohi jong phi kane? Mynta la mih ha Bijou mynta. Por ba shooting ka don em ka jingeh, bad mynta la poi ha Bijou, phi i kumno ïa lade? Ka don em ka jingbakla? Te kumba nga la ong hi ba nga ka dei ka film ba nyngkong, te mo nga don shibun hi ki jingduna. Te ha ka por ba shooting ruh nga don shibun hi, khamtam lei ba nga ha kane ka film lei tang ma nga nga dang sdang. Te kine kiwei kiba shim bynta lang lei ki dei kiba la paw suda, kiba la kubit suda. Te hynrei lyngba ka jingpyrshang jong nga pat te lyngba ma ki ruh ki ai mynsiem ïa nga, te nga kmen ki paidbah ruh ki itynnad ïa ka film. Te ynda mynta nga la poi ha Bijou nga ïohi ba ki paidbah ka full beit, mynta kiba ïaknieh tiket ruh ki bun, te nga sngewkmen shibun hi, khublei shibun, ai khublei shibun. Ha ka ïoh to ka jingjia ba ngi shait bakla mo. Te ka don em ka jingïa map ne ngi ha ka film ngi ba phi ïa map biang? Paidbah kin hoi bha pat ba phi ïa map biang. Em namar ba ka jingim briew hi ka jingbakla shibun, ki don ba i mo. Te ha kane ka film shibun hi kaei kaei kaba long ha kane ka film ka dei lut ka jingsneng baroh. Ngi shim beit ïa kata ka ai jingsneng shibun. Te kata ka jingbakla te nga trai ka jingmap, ngi don ïoh, ngi dei beit ki ban ïoh. Te kumta hi sngewtynnad. Baroh ki sngewthuh ïa tara ïa kata. Donkam ka jingmap kan? Hooid, donkam ka jingmap. Oh, khublei shibun. Khublei shibun. Shilin Khongwar, ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad phi ba phi sngew kumno ba ki paidbah ki wan kyrshan biang ïa ka film jong phi ha Bijou Cinema. Hadien katno snem ba ki paidbah ki ïohi shuh? Nga sngewkmen mo namar hadien jong ka film Kajuk la kynjah mo ka film jong nga, te mynta pat ka bun briew biang, nga sngewkmen mo ba briew ki la kyrshan mo. Te phi kumno ïa lade ha Bijou Cinema? Ani, te sure. Ha kine ki paidbah mo nga ïa lade, ïa lade te best beit mo. Ngi ki paidbah por ba shah dung ïa phi, ki bun ba ki isynei la. Ai isynei, don ki khyllung ba shong hajan jong nga la ïa ïam, ki ba ïeng, ki khun jong men ki la ïam peit, ki la ong ngan ïap lang ïa u gang mo, ïap ïa nga. Paidbah ki isynei ïa phi. Kato de kam lei, kam don ei ka jingmynsiem. Di sharut mo. Te kaei ka jingsneng jong kane ka film? Ka jingsneng jong kane ka film ba ngim ju dei ban ngop, ngi dei ban long kiba husiar. Ngim ju dei ban ju ngop phylla, da phi leit shano shano ruh, ïa lyngba ka jingtip. Dei ba phi shu dei lambur mo. Kane ka bun em ka jia ha ïing salang jong ngi. Kan ym jia. Ngi, nga ngeit skhem ba kan ym jia. Kan ym jia noh mo. Kane long ka jinghikai ba kan ym jia shuh kan. Ngi noh ruh. Ngi skhem ba phi dang ïoh ban nang kwah film shuh shuh em da paidbah. Kin dang don ki film ki ban sa mih jong nga. Ki bok ba ki paidbah ki dang kyrshan ïa phi. Te kaei pat ïa phi, ki ma. Ba ki paidbah kin hoi bha pat ïa phi, kaei pat. Bati sikret. Bati. Bati sikret. Te kaei ka jingïohi ki paidbah ïa ka tyngkai ha jingrwai Shikran ki ong kumno, por ba ki mih jingïohi jong ki. Ïa nga sngew ki ïa rwai ki kynhoi ïa start mo. Kumba ki la kyrshan hapoh YouTube te hapoh Bijou ruh ki la kyrshan. Kane hi mo. Kane hi ta. Khublei shibun. Kyrteng kumno phi? Kyrteng jong nga ka dei i Bah Ïakmen Langthasa. Ta hi. Nga sah ha Nohradong. Ka mut para shnong bad Syrlin mo. To phi sngew kumno ba phi ïa kane ka film tyngkai paidbah ka kyrshan ha? Long nervous hi. Long nervous. Men. To phi kumno phi poi ban ïa kane ka film tyngkai? Nga ïa kane dei namar ba nga wan peit ïa ka film jong ka kong ba ak. Kong kong. Ïa ta ka daw ma. Te phi ka dei film nyngkong em ba ak ïa phi? Hooid. Te ka eh ne ka suk ïa phi ak film? Ka suk ne ka eh? Ka eh hi namar ba dang ak first time. I pa i mei jong phi dei mano ha kane ka film? Dei i pa ba phi dei ka producer. Phi pakna pat eh, mano dei pakna? Dei i Bah Duh. Bah Duh Golden. To. Phi da pule klas aïu mynta? Nga leit ha klas 5. Klas 5. To. Te phi balei phi wan slem mynta Sehjan, baroh ki artist ki wan sdang nyngkong. skul. Te phi dang kwah ne em ba phim biang? Kwah. Ka don em ka jingeh phi ba phi ak phim nyngkong? Ka don hi ka jingeh. Ka jingeh. Khublei shibun.